Ka jingthmu jika sorkar pynheh ke Surok Shillong Dawki kala ban iakynduh jingeh arliang kynroh ka badan haki bynta ka RIAT RNGAIN namar bakadan ka jingkynnoh daki Trai Jaka ha ka bauba Shumyiar Tymseng ryngkat baki bayi hasem kila kynnoh baladan bale jubor bat kyndew jubor ha ka jaka jongki da Lyngdoh ka Raid Mawlieh. Ubat Tymseng ryngkat ke jingsynran nongialam jaka HANM Riwar Mihngi ha iakren baki Thombor Shillong Press Club ha ka khyndew trip yong arja arpoi ulong bo Lyngdoh ula shnai ka kyndoh bat kamap ban pynheh ba ka jaka ka dei jong kurbala tang ban yo bai luksan na ka jing pynheh yakni ka surong tek usnahim u hakan ko stair ngam tibra uni wa Lyngdoh au dei we rum u bun snai kani kon lebal katung ka jing tip jonga ba ladadan kanu ka jingthir ka jingde ka jaka habdan rengkat lang urung basna ur habdan usar daru habdan rengkat lang ka sini cejung andre hangne bari Lyngdoh usain him u usid him u uthau him u ikani dulet te uta u bri pada ba pha na ka DC office baki ong ba ki ong ba kanne ka jaka jong bla kan ka jong office kan hanu por baki yakane ka kot ka baki ki ba pha na ka DC office na duar no arjarat phau ki ong ba yakane ka jaka leling ladap siu ka pisaru kiong ya ka jaka la adap siu ka pisa tika balingo akalong kumno ka office na tin na DC na ka revenue department kisiu ka ni ka pisa kisiu kan or ngintip ka kamdan tip da shi ko tom sendru national na ngintip bakane ka pisa kisiu kumno haba ka baro ka kot kasla hangne ka dei ka kerteng jom thomsen kumno kisiu ya kata ubla te menta bangi kwa kum kas nakaliang jeng sengi kwa ban pensyai haga DC bat naga DC bagin pensyai ngi ba hadu menta kan no ka pisa bat menu ko pisah kelap pernah jaga ketenjung lo. Nongialam ke HANM kelai thu bakila ujor yakani ka office DC East Khasi District ru hindai kim shimla lei ai hadu menta. Kila berngam balada ka office DC kamla ban pinbet yakani ka kam kan pinthut ik jingtre yakani ka surok hangtai ha arliang kynroh. Ba yimdan kanu ru ka jing persya ka development harus nong jini. Yimdan rekam kata ka jing persya. Tambala dadan kanu ka jing thok dadan kanu ka jing le Thombor han ka liang da kanu video de nyimpan se ba lada de ketika jaka de jong ini ikut tom sendru nyimpan se bang hapen sangi asoi kan kam ba ta nakaliang juga disi kat ba kempat khot ikni pro arma mla nakaliang juga ikut tom sendru nakaliang juga ikut Thombor ba kerteng uba bla bat ubadei uni Lyngdoh ubadei udai pasan jong Raid Mawlieh bat yangi keseng ban khot lang haju bangin hak office jong i ban penbet ikini ikun pendam